Balang President Kynshithem kalias no tilang bat ka Jingiaseng Kynthei KJP Assembly na kamataman rakhe ya ka Women's Sunday mantakas ngi ka khando tarik unatong arajar arpulai. Hakadi ka Jingiaseng na lo kating kran ka ting ka jong ublay na ikong habawa ding start ren tathyang layoru ya ka jong team song jong ka Jingiaseng Kynthei KJP Assembly ka bla ka jong pangkan naban sawian. Stop!